Session pan na kaliang jong Good News TV ni pedang sngewbha iwei shagani program Wan Ban Mane ye ka bangin yo ban ya puson lang ye Ka Ktien ke U Blei bangin yo ban mane lang ya o kani ringa sngi ke banin kong jong ka tayo bat tung ye le ban IT U Blei ye kan tayo hi baro istio bat ngin sedang man mane shisha ya o bat man puson ye Ka Ktien ke U Blei ga ai U Blei ru ye iwei hagar teng ba thiang tam ka jong turai bu nong pen im jongi U Jisu Khrist ka banta na Ka Ktien ke U Blei ka bangin yo ban pusan lang hagar ngal stem ka dei na gospel ka jong Markos nong ka ba ar ka khot ka ba khanyo ka ba ong yi ne ki kintien ki ba khia kim don kam yo nong pen khia henre ki ba pangken nga ngam shim la wan ban khot yi ki ba hok henre ki ba pop yi ka ban kala ka ba mun habangi pet bat ni pusan ye Ka Ktien ke U Blei ka jingkeli le si kami hakan nga por bat ka jingkeli ga long kumni manu nangi ki badan kam shisha U Jisu bat le si ka jubab kan long ba baro nangi mangaru ka bakran ye gani ga devotion hakan ga step baro nangi ni don kam U Jisu henry habangi pet bahal ba jong Ka Ktien ke U Blei ni ba U Jisu uwan tang naga banta ki bapam bat ki bapang uwan tang na banta ki bapam bat ki bapang bun nangi nim yo I yelade bangilong ki bapang bat bangilong ki bapam bun nangi iki kmat ki jongi la tak mat la no yangi bat ngim la shisha bani I lade ye ka jinglong pop ba ka jinglong pang ki jongi le si fila ban kli nga bali phi ong gumta nga ong gumta na mar belai bun sin ngim nyo iki pop red ki pop ria iki pop ki ba malumala iki pop ya bam ki bam da kran brio than ni ong ngim dan nyo than ye ki be ki de ki pop le singin ong ka pop te ka de ke jing pinyak brio la ningin ong ka pop te ka de ke jing bam sam ni kham ekran bha shphang kata ka pop te ka de jing tu ka jing them la da lap yu nu nong tu la lap yu nu nong ruting kloi banya bom shnong yu ngi kloi banya bishar yu namar bingi ong ka de ka pop ka ba kraw le se ka pop te ka de jing klim bat kum ta ter ni penya pher ka pop ba ka de ka pop red bat ka ni ka de ka pop ka ba kraw bat lada nim chule kum gini ki pop ki ba kraw ki ba nga ngala ong pedeng jong phi ka de ka por ni perkhat yela de ba ngi te ni biang ni te ni ngim da le than kum gini ki pop ki ba kraw ni snow yela de bingi biang da dong shadong bat ni biang hi ha jaka ka ba ngi don im da don kam than ya ka ta ka jing ka la ka ba mun penban ko ban ong hap deng jong phi ga nga por ban nga ong yele de ru ka de ga ba kum kan ni ga chu snow thu ka ba khangla penban ngi bat ka ba pendu yangi bengin mat U Jisu ka jingim ka jangi ka ba pendu yangi bengin mat ya ta ka jinge dei ka ba jan ka jangi ba U Jisu na maruang ba ngam shim la wan na ka banta kita ki ba kya ngam shim la wan na ka banta ki ba hong ngawan na ka banta ki ba pop bat ngawan na ka banta ki tak bedon kami ga jing pen kya bala da ngimi I la jong bangi long ki ba pop bala da ngimi I la de bangi long kita ki bedon kami ga jing pen kya ngin du no ya ta ka jinge dei ka ba jan bat u ngin du no ya ta ka jing long jan bat u ya ka bangi ngi banyo banya slok bat u ha ta ka rukam ka ba ma u hi udan hasnda bat udan bat ni barabor kumta ai bangin snu thu hakan ga por bahak mat U Blei amdan ka pop ka baren bat amdan ka pop ka ba kraw ka pop ka de ka pop tangi shi ibaret do I jing tho briaro ila along ka pop hakmat U Blei kumta ai kan ga step ya ka bangin sedang ni nga tayo bro shitio ai ba U Blei un plino iki khmat ke ba kan jam sim ke jangi ya ka bangin yo I la di hala ka sni bat bangin la bani I yalde bangin long kita shisha ki ban yo mat U Jisu bangin let akhmat jong kum bangin long ni don kam le si ka bangin let biang sai sian akhmat jong ban yam ba le se ban pa do nu ru akhmat jong ya ka bangi ngi la ban snow thu ya ka tu ka jing rai ka jong ya ka bangi ngi la ban snow thu ya ka tu ka jing rai jong nong rai shaman sim wang ya ka bangi ngi snow thu ya ka ta ka jing long khut klampam ni we Ka Ktien ke U Blei ka ong shi nong room baro ngila le pop bat ngila do le ye ka buram ka U Blei ni we ngi long ki nong pam
ai bo blei play gi khmat ke ban kynja mynsiem ke jongi ye ka bangi la ban i la de kum bangi long bat bangi la ban le khmat jong o bat ban yo ban rung shi sha sha ta ka jingi de ka ban chan e bat o angin skam bo blei kur khu ni lim ba jong ga bujung pusan stam bat ni rap ni bangi ya ye kan sni baro ko bai da kata ka jingpuson ye kan ni ga khat ye ka bangala puli khmat jong phi ki ba khia kim dan kam ye nong pen khia henry ki ba pangken ngangam shimlawan ban khat ye ba hok henry ye ki ba pam ye ka ban kala ka ba mon tagi ye le lang hok le ki jing duai try jisu ni wan khmat chomi gen ga step kin atrai hagan ga si ba ning kong e jong ni ta yo gen atrai ngada duai kin atrai ba men plino ki khmat ke ba gen jaman sim ki jongi gen atrai ye ga bangi kin trai ngin ni i le di kum bangi long gen atrai ba ngin wan khmat chomi gen jisu e chunga ba snow thu ba amdan pap ka baret amdan pap ka ba khraw khmat chomi ka pap ka de ka pap kin atrai ba ai bengin la man kala ba man ka sni man ka khilmat ka jingim ka jongi gen atrai ba jisu e chunga tra bin yam pa do no chi sha khmat chomi gen trai ban ong a bengin snow thu ye ka ta jinglong khut khlam pam namar kamlong ka su ye ni ban snow thu ye ka ta gan atrai ni angu ken jisu ba snow ge jing dubai ge jongi namar ka teng ba don bor tam jong jisu ge dubai amen